Nga don da ka jingkyrmen. Namar phi la tip hi ka jingmih ka VPP kam dei kaba rieh shuh nong. Namar la ka la don hi la ka jong ka nongrim. Ki paidbah ki la tip hi kata. Ngam ong eh ba ngan mih shane kiba ïaleh pyrshah jong nga ki dei ki nongshun. Hynrei ki nongshun jong nga ka dei ki jingsahdien. Namar ba kata hi kaba long ka jingsahdien ka dei ki nongshun jong nga. Ka mut nga kwah ban mih shakhmat ban pynbiang ïa kaei kaba duna sha ka constituency jong nga. Ngam lah ban buhrieh hi kumba ong biang shisien. Namar ba ka VPP ka la don ka nongrim kaba skhem kumba ong to revive, to restore, to transform. Te ïa kata hi kein nga ruh nga don jingkyrmen namar ki paidbah ki la kwah palat ka jingkylla. Namar ba nga ngeit mynta hi ka kti ka jingstad paidbah kaei ka don beit ka jingkylla. Tang kata phi kein ki reporter mo, phi la ïaid kylleng kylleng peit lem ïa kita ki jingsahdien. Ngan ong ma nga ki briew kin ong ba nga kynthoh. Hynrei mynta tang kawei nga kwah ban ong ba wat ba file nomination ruh nga hap wan shaduh Shillong. Hynrei ka civil division ka la don hangtei Pursla. Kata kawei ngam kwah ban kynthoh. Kata nga ruh nga mih noh nga i naduh ka por ba lockdown. Nga ïoh ba kata ka jingmut kumba phi kylli. Namar lada ngi mih mynta kum u samla don ka jingkitkhlieh. Namar ba ban tur ki riew tymmen ki ïoh ki lait khoit te. Ngi hap tur ma ngi samla kein. Mynta ki lawei ki tymmen bad kumta ruh ïa ki khynnah samla ba kin shlur. Kata shi mano hi bym kwah pisa. Tang ma nga shu kwah ban ong namar ka ktien Khasi ka ong pisa dei ka lynga. Te u paidbah lada kwah pisa ka mut u kwah jinglynga. Te ha nga hi shimet ngam kwah ban ong kata pisa ba kongsan dei ka mynsiem ba shitrhem jong nga, nga skhem ban ïeng na ka VPP ka mut ka sur paidbah ka mut nga rhem ka mynsiem ha kata ka nongrim. Namar U Trai, U Blei Trai Kynrad u don ryngkat lada nga leh ïa kaei kaba bha. Ngi sngewthuh ki kwah hi ka jingkylla. Kylleng kylleng ki la tip. Namar ka VPP kumba ka la ong ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid. Namar ki briew ki kwah ïa kata hi ka jingkylla.